Nagabenta ki khubor ba man kasni pet but subscribe ya u Anton. Public hibaro mga iadie na fabulous family store. Kumba bijute ba mangi na fabulous family store ngi jupenlong ya kani ka yo kani ka Shillong local trade fair ka ba man la ubanai ti hangni ha all saints hall but ha kani ka kinti ba menta kani ka fair class dang nadu ka south rik ujun ba kan kut adu khat lai trik jong ujun ha do la sham te yo ka si tho ding kan kut tingi kerpat biang kham tami gitu ki bejuan bat gitu ki bom pat ju yo ban wan kai lani ban jmo ya kani ka Shillong local fair hakabaki local jungi kham tam ki kin thei mo nama bangi ai ru ka kerteng ka women's market hakabaki ni ki nong seng kam jungi ki kin thei kham tam ki kin thei samla bat rang ba ki juwan ban bo iki stall jong ki hang ni ha all seen hakani ka fair but ki judi ki wan ban pri ka sap ki dan ki bachna sabon ki dan ki jat hadu ki jan je ki shenrang hadu ki jan je ki kin thei ki tiar yeng ki ni ki sentiyo ki bang yeng hang ni ru ma ki ni ki sentiyo ru nadu na mau kriya ki wan ban dia yi sentiyo tiasa si sien ngi kerpat kumbang ni ju kerpat na ka por ye pi baro ki shenrang bangi ai ka women's market omut ba tangki kin thei kin wan ha kani ka women's market mo ki shenrang bar ki kin thei ki la ban jmo ya kani ka women's market ban ai men si mi ki kin thei ki jungi ki babu ki stall ban yarap ya ki ru mo kin snow tanat ha ba pi1 ban thiet na ki kin yo kata kan ong kom no kin snow yo kata ka men sim chu mo kadan ka bam ka papila ban ya bam tigari ka free entry pun kan ban siu ru de sa si sien mangi na ka fabulous family store ni ker pa de pi baro ki nong song je me kharia one ban ni snok tilang ban ni one ban ni krishan one ngin ni so tanat lang hang ni ho all seems na du south rek ka bala zang na du manas ni adu khat lai trek singin se sham how all seems publication one